Ka Meghalaya Indigenous Women's Council MIWC kala penremjur halor ke jingsha pniap dusmon ka wei ka longkmi ka betiap kum ka kong ngildres dekhar basyong basa halat rembai dongwa. Ka Presiden jong ka Meghalaya Indigenous Women's Council ka kong Baidai Grace dekhar ha ukurwo kubor kale tu bakani ke jingja kala ja ha ka arp nyau terik kala lingkot bat layo jingtip hadu arp khandai terik kala lingkot. Ka Meghalaya Indigenous Women's Council kala kenok ru baya kene kekam ladon ketida ubar Jylla ya ubala tip kerteng u Saidul Alom u basyong wai haying jong katehi kalong kemi. Halor kene ke jingja ka Meghalaya Indigenous Women's Council ka ai khuble ya kalat rembai police outpost ka bala treshtom hadu bandayok kiamno ya utai urunar bat hakaju kapor ka Kyntu ya kibor ka ain ban penshitom teng e ya u da ka baset patong shijingnom. Ka kong Baidai Grace dekhar ka Kyntu juri ki trai nong ïing shaki bar Jylla ban husiar baha ban ïing shaki bar Jylla.